Ma nga nga kwah ban ïarap ïa phi hynrei phim kwah ban ïarap ïa lade. Phim ithuh seh ïa nga, ma nga i paralok jong phi i antibiotic. Baroh shi katta nga pyllait ïa phi na ki jingpang ba bun jait. Hynrei mynta man ba phi ïoh pang i kumba phim lah shuh ban im khlem ma nga. Namar phi lah shuh pyndonkam bakla palat ïa nga. Phi kwah ban tip kumno? Peit kane. Tina, nga ktah khlieh bad nga sngewtlot palat ka met kum ban ïoh pang. Ai nga da ka antibiotic phi. Mama Ranji, ka antibiotic kam lah ban pynkhlaiñ ïa ka met ba tlot jong phi. Hynrei ka ïarap tang ban pynïap ïa ki khñiang jingpang. Peit kine ne, ki bun ki jingpang phi ïoh namar phi ktah ki jingbam khlem sait ki kti. Ki bun ki jingpang ki mih tang namar ba ki jaboh ki kti. Kumno ngin pynïoh pang ïa phi lada ki khuid ki kti jong phi? Nang ba phin ym donkam ban dih antibiotics man ka por. Lada phi kwah ba ngan lah ban ïarap ïa phi, dih ïa nga tang lada ki phah ki doktor bad dih pyndep ïa ka dose kumba la bthah ïa phi ban leh. Kan khuid ki kti barabor long kiba koit ba khiah ban lah ban pynduna ka dih antibiotics.